Hai Shanghai ka jingku blai ka like ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai nadu ki minute bas dang pan phai ka lak sipai Israel ya ka jingwan her thma ki leno Hamas kila shulait salit naka jingyap menta kila persyang saban lej rung biang siapo Israel ban lej pen thei bom nya ka kenro jong ka Israel ya ka kenro baki leno Hamas kila thmu ban lej pen thei bom hakani ka por ka de ka kenro ka baki leno Hamas kila pen prada ki boldazar haka por baki dang sedang her thma ya ka Israel haka nyau tarek jong uni ubnai hi katkum ka jinga tho jong ki reports haka jinga ban yakran bat ka Israel Defense Force katay ka kan hun leno Hamas kilas dang ban phai biang sya Israel da ka jing thmu ban yele persya bat ban lik kpot biang ya ka Israel tang batang ha shiteng lynti katay ka kan hun leno kala sya siat no haki sipai jong ka Israel saungut naki kila klem lyndang no haki tang sloy jong sipai ka Israel